Lada shu ong ba ngi ïeit jaitbynriew, khlem ai kano kano ka jingïarap lane kano kano ka bynta kaba pynkiew ïa ki khynnah ka lung. Tang kane ka ktien, hei, ïaleh bha, ïaleh bha, ïaleh bha, ïaleh bha. Wat ki khun, wat ki khun ruh kin treh te ban kohnguh kein ïa ka jingsneng jong i mei i pa jong ki. Te hynrei kumba long mynta, ha kaba ïadei bad une u prah na ka liang hi jong nga lei lei, ngam kwah ban kynthoh than. Tang ba hynrei nga shu ong tang kumne, uno uno u briew uba la thiang palat ka thylliej bad uba la shu beiñ lut ïa baroh ki nongkitkam ha baroh kawei ka nang state, kumba phi la ïohi hi, u heh jong kato ka VPP, kumno kren, ki nongïalam ha la la ki jong ki kam ki bym ler suda, ki la phil suda. Ha ki news ruh ki beiñ, bad tang kita ki YouTuber kiba u leit ïalam ma u kylleng kylleng imat, dei tang kita kiba bha. Te hynrei imat baroh la dei u briew ba sniew. Kawei ruh ngan ïathuh ïa phi, nga i sa kawei ka news balei u ong hapoh